Hadian ke jing yok pedang ya ki jing ujor na ki nong shong shnong ha ka be dei ka jing bom biang ka rukom sumar ha civil hospital shillong kala penlong ai ki nong elam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP ha ka khat sautre ku kala lingkot arajar pusan ha po ka jing elam jo ba Dundee Council u president kala lej banya kendo ya ka additional director Jonker Health Services ka te hospital ka Dr. A Kharjana ban yo e ka jing penshai ha ba kran sikilat pathai ku bor uba Dundee Council uloong bana kalyang ka additional director kala ku bor bagi dan ki jing duna nadu ka jingbam trekam ka MRI machine nadu usnam arajar khat pra ka jingbam dan ka psychology test na lor ki wei ya ka bala pen paru bana ka por ka jutho sa ka sarkar halor ki jingduna ndrai hadu banta kampat le ei nalor kata ula ongru baka sarkar kan hapan simkhia halor kani kamat namar baka long ka jingdo nong ya ki babon ki brio ki bawan man pha sumar ha kani ka hospital ka jingban jogi kum ka seng FKJP seng kme hani possible hospital kalong ba hadin ba ngi kum na kaleng ka seng la yo ka jing ujor na ki babon balang ki pardok prosnam ki ba ki ba an pesngo sing ka seng ba kadun kata ka jing duna ha kaleng ka jing rukom sumar hangni po ka civil hospital Shillong te na kaleng ka seng kum ka ban pen wat ya ka jing shisha ke daldi kum ki nongelam lawan hi banyak kenu ya i medical superintendent badi additional director mah jogan ka civil hospital tinggal yo banyak kendu i ban ya thu i ya kita kijing snow ka ba ki pelayo kita kijing snow yang i beseng mungkin ngelam deki pajba ke bun balang te ngi hing lai banyak kendu i bang ayo ka jing pechai ni i ban ka jing pechai ni i ka ban kong hi ka long ba ka ban kong hi ka di hapalong kanika MRI testing machine nadu arajar kapra ka long non operational te ngila kali ba la person em ka sarkar la kaleng jong ka kani ka civil hospital ki incha kani ki ong ba nadu arajar kapra ka pentim ka sarkar re hadu mentaru ya kani machine 4 la banwan ra na destol hang ni te kadi ki ke jing ka ba khrau ki pajba nong shong jong i khamtam bawan na kalong yeng ka ba duna ma ka kot ka yo ka kot te la kum ki machine hang ni pot nong ba Shillong hang ni ki sumar ko hospital kamdan tingin community sa pakumno pa sekitan nong kandong na SKBB district te haba aro kalong mana kaliang jo gila kali na kaliang superintendent la panshayangi ba bali ya kanika cytology test kamdan hangni re na kaliang jo i ong kadan ten re na kada para transfer no ye ta i pathologist mo sapo Ganasda hospital hadu menta ke sarkar kampat wan ra replacement daki wei pan kebenaran ni hospital te kan ni di wei katas ka khamram ka ki pajba jangi ki kindu sipun jing ya daki wan man sumar hani daki mio pan tas si kan katas hangni poka civil hospital te kamju ru ngilai crunch phang mo yong bakidon sibun ki complaint box beli ngi hawan hi mangi pat ban snow ini ki jing ya pajba na kaleng superintendent yang ma de na kata ba duna pelat kita ki nong tray shortage of staff umla tang man let man collect ya kita ki daradon kita ki complain letter sapo complain box ru umla bali sim nama ba shortage of staff kita ki ke ba ngi na kaleng jong ka seng ngi yo sko ida ka percaya jong i ms de sakawai ru habadi bakali ka dialysis mo kalong ba hot machine ki dan long ki machine ki don ki ban le ka test nam ta kat kum ki jing don ki ta ki patient re de na kada bo juna ka space machine ki laban don san du tuli re long operational ta ala tuli na ba ki space ki duna tam de na ta kada ka ba ngi na kaleng ka sang ngi ka pon ngi pa ko jing so diaw ba namar ba ka jing sumar nam ta ka ko ka khya ka de ka hop jong man la nong snong jong ni ka jala ka jongi te ngangit scam ba ka koi ka khya ka de ka ba khmadu ka ba manla ki long yeng ne parok pasnam jungi ki don kam te nga kwa ban kentu sa sarkar kariban phai khman saka yo ya saka koi ka khya swa ningkong ning shap e ba sapech ya ki banta hadien nomor ba kani hi ka ta sha khamta mit ki long yeng ki buna ya ka yo khot te din takadaw ka ba ngi hi na kalyang ka seng ni pha ka ri ka kubor sa sarkar basno bha hagini ki jingduna kabangi na kalian kaseng ngilam hangni pok nong ba Shillong hani pok civil hospital bagi jingduna ke babun pelat nam ta ki nong pang ke jong i bagi nyo ta ke jing sumar ka hok jing sumar ke jong ki ka ba na kalian sarkar ka dim khia bat ngi na kalian kaseng hiru
Niwan akan ni ke port ke pemerintah bangin kami ya ka ni ke Sumar hani port nongba Shillong po civil hospital ladang i kini ke jingduna kidan hang ni po hospital kai ka bangin kami di pat chik district PSC ne CC hakini wi district hani ke jala ka jami de ni ke di khubor sarkar ba sobha bakan phai khman shak ko ka khya hakini po ka ri hasi ridom jantia ka jami Hagadi kasngi kaseng kala lej bani keduru yaki nawan syak sumar hakati ka hospital ya ka bala lap babon na pedang ki bawan sumar ki haban thiet yaki dawai dashin na shabar Quindi spirito di una semplana non di una ispezione tutte le scope di bane di caso da sumare dobbiamo fissa e che da wai scende io non era che na parma ci va e che di taske di kable non era di ci va Kamu kita ni kan kita sebab bang long bang le ane habis le nak sebab. Ke semua ada yang ni. Ya, jauh lagi kita sekali pak. Kita sudah penuh suyo kita ekstrim. Ini sebab apa dia ni? Kemudian bagi layu ban room support di general ward. Jong kani ka civil hospital bat nila kendu ya kat tu kat ningut ki patient bat nila yo ban kli naka ya ki patient bat kunju ki bahayi ngasam ki baap itu nongpang bat nila lap bat kila ong ingi ba kadon ki syam stom ha ka ba ya dai bat kadawai ki hab ban thit na shabar bat kham tamru ka ba kham so shitom ki nomor ki de ki bre nong kendong bat ki duna ki pisa ha ka ba ki hab ban le ya kita sepat sya ki wegi hospital ti nakleng jongi suthu ba le se kene ke civil hospital kade ban simkhya ban penbyang ki nong trai le se ban tho sya sarkar ka ban penbyang ya kita ki badai ban le kita ki test bat kumju ki machine ba kumla ong mane ke machine jo MRI na du arjar khat pra kham trikam te le se kade kamram pat ke jong ki na ni additional director bin tho pat sya sarkar bat ben pensau sarkar ban yo kini machine bat kumju ya kini ki ban la ban le kini kitas ba kham kin suk kini ki ba wan sumar ku ba khamna nong kedong ban sumar kini ke hospital ka jong ka jela ka jongi Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya